Haganegi ukirish Bakhuid tongin duai nagabinda ka jingoi jingkea jam Miss Gabriela duai nagabinda Priska Solang banyo jingoi jingkea metpat mensiam duai nagabinda ka jingjatait mensiam jam Pascal Karpor bat ki inga sem jungi duai na binta ka jingkoi jingkea jong kerhai kong stia bat kerlas kong la duai ro na binta Biatsi Lingdo bat Biangmon Singshai Banyog Jinkoi Jinkia. Sim number Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Tongin bu yagajing dumu jongi baro haganegi ukirish Bakhuid lembagajing ya side lem jongu yanis Bakhuid jonga dimpana uling do badinongi kai jonga balang niduairu nagabinda baro gajing dumu shime jongi kamdame hagane kapor jonga Christmas bangindup yomart ya gajingi du krisa gajingim jongi niduai nagabinda ki bapangi bashitom Baga bor jisu katri kam haka dekot medjong ki baro bakindup yo jing tengen bakindup yo jingkoi jingkia ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid ka jinga e jong utrai jong yu jisu Chris bat ka jingi jong uble lem bat ka jinga sulak jong men sim Bakhuid kindon rengka betpi barro ko himmen ko param to ngin sangesh por ben ko slai khala ka donur ko men sim jungi nagabinda ki pop baro ki bangi lele namar utrai ukmelenti nangi bangindup le yegi kambaba kam khoi ka jingle kambha ka yarap yangi ben pidiang hot pidiang khoi yawunong penim haga jingim jungi uji sutrang nangi vai pai vai bangin kendai dia ka pop bangin isi ka pop bangin im jingai na ka pop ha ka jingim jongi tongin nang pan map na jisu na ka benda kilait jongi baro jisu be id ngilang ginam pop ngila pen sonsi yame map yangi sait kud yangi na bahara ki jing chakliya jang ka pop
bangindup yomad ya jingkui nga palam au play badon por baro bade happy ko men ko para bangalale pop shibun da ki jim parkam da ki tin da ki kam da ki jingle kle da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrab janga na markata akarpad ya kamaria bakoi kabayaisa katin soti ya ki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para benduwai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro nis seneyangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jukut amen try can drag go blay isneyangi try can drag go blay isneyangi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi I can rat ko play isne yani try can rat ko play isne yani Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai nagabenda ka jingdumu jongkene kayum advent nginangaiti ya ki himen ki parajongi ki kun gikti jongi ki bahinga sem jongi ki bala sakama ki bamju kin mau ya oble ki bamju eat ya oble ki bam treben kala kabamun bakinang yo ka jingae ben kala kabam duai naga binda ki batiapang haki hospital bagabor jongu jisu kanang hiar halu jongi bakindup yo ka jinglai luit na ka jing shitom jongi nu duai naga binda ki bayam sonsi ki bran hapaden babun ki jinge bagabor jongu nompe kan pelai ludi ki Koblei may ubala ay howling do ya ainis Bakhuid yaga jingir ka bakrao yaga jinglen ladhe bajanai bad yaga dim phana to ay ba da ka ba ngi partu bot yabu barabor ngin poi shaga jingyo I junom yaga burom jame dautrai jangyu Jesus Christ kun jame uba imbat sen sha renkat bat me haga jingilang kawe jangamen siam Bakhuid ublei junom la junom amen Kajing pule na kitab u Isaya ngau trai uble jong pi ngabat ia kakti kamon jong pi dei manga uba ong hapi wat ting ai nga ngan saya rap ya pi wat ting ko Jacob ko wi bapli ko pai ki Israel ngan saya rap ya pi u ong utrai unong siuspa jong pi ulong Bakhuid ka Israel hakmi ngan penlong ya pi ka kor terlihat ka batmai ka banep ka badon ki beniat pin terlihat ya ki lumba bat penluet ya ki bat pin penkela ya ki lumriet kum uskop pin sape ya ki bat kal kan sarong no ya ki bat ke eryong kan sakenting ya ki te pin sa shat kemen hau trai hau Bakhuid ka Israel pin sa yoi ya ka burom haba ki baduk bat ki bakardu ki wat bat don bat utle jongki ula terkhong da ka jing sliang ngau trai ngan sujubab yaki ngau blei ki Israel nganom I no yaki ngan penmi
ki wa halor ki lum lendum ban ki umpo lew hapadeng ki them ngan penlong ya ka ri kenja ka pung bat ka deur kiang ki telong ngan thung hakari kenja ya ki ding kedar ki ding sitim ki ding mertel bat ki ding olep ngan penki lang ya ka ha ki rish yap ya uding sipres uding juniper bat uding kse ba ki briu kindup yui bat kindup tip kindup itu bat kin sngew tulang ba kakti utrai kalale ya ka ne baro ba Bakhuid Israel ulathau ya ka kaktien jong utrai Isogo iample. Nomor fraspa repusah. Fraspa repusah. bangin chat kemen hajing don jong me dajing ku doru. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. O Jesu ulakren haki paidba. Shisha nga ong happy ba hapadeng kitu kibala kha na kikinde ompat mi uway ubakam karaw ban ya anis Baptist. Pinban ubarit tam hakab hima baning ukam karaw ban yapu.
Nadu ki Sngi uya Anis Baptist hadu minda kahima bening kalasha tombor. But ki riu tombor ki kini yaka da kabor. Naba baro ki nongyato lepa but ka ain kelayato lepa hadu kapor uya Anis. But lada pi kloy ben pediang iyaka udei mauken u Elijah u ben sawan. Uta ubadon kishkor ben snap to un shashkor. Ka gospel jom utrai Katinyara yameko Chris. ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Ke jimpule mendakasngi ki kort ki ver yangi ban pediang ya undong sius pa u Bakhuid ka Israel. U Jesu ulong unong sius pa ulong u Bakhuid jo ka Israel. Ulong u blay jongi. But ngidon kam ban yishirhem yaw Jesu. Ngide ban washda yaw Jesu kalam sange. But ngide ban shem, ngide ban lap, but ngide ban id yaw. But ka gospel mendakasngi ka karen shay ka dar hangi ba u Jesu ulong u bakrautam. Hoyt nios ngo Jesu omdon u bakam krau banyaw ya Anis Bakhuid balakha na padengi kinte. Ulong u bakrau. Ulong bakrau na marbale ulayo madiyaw Jesu. Ulayo yaw Jesu, ulay baptisma yaw Jesu, ulayo pediyang iya ka jingker ko naw Jesu kadba udang don hakpo ka kami. Don bon ki daw balay ulang bakraw. Namar ula kren syapang uya Jesu. Ula penkra ya kalindi nagabendaw Jesu. Bad ula im ya ka jingim baduk. Ula pong ya ka jain barni. Bad ula pong ya ke jain sni ut. Bad ula bam ngap. Bad ula sa hari kenja. Ula long u prophet. Balaya tulupa. Don bon gibriyu kila leishaw. Bad haba ula kren. Gibriyu kila ngeit hawu. Bad kila kila kabamud. Bad kila yopidiyang ya ka baptisma jonga jinkerla kabamud. Haba ula yalap. Namar kini ki daw baro ulang bakraw. Buon gibriyu kilangay. Namar ulang bashlur. Ban karen wad hakamat usiem. Yaka ba ule kalong pop. Ban namar ka daw ngitip. La sya set bendi yaw. Henry Jesu patu wang. Wad la daw ulang bakraw tam. Yaw barit haka hima uble ulang kam karaw ben yaw. Mano baday ubarit. Don ki jingto Bakhuid, but ki nombata ki jingto Bakhuid kiyong ubarit ulang u Jesu namaru Jesu ulang kamris nem banyawu ya Anis Bakhuid ya Anis Baptist laka ya u Jesu hadin u ya Anis Baptist u Jesu ulang nakabinda buon ki priyu hakata ka por kim kain kordor ya u Jesu banlong unong sius pa kila kam kain kordor ya u Anis Baptist kila leisha ka wa Jordan kila ngap yaw Anis Baptist. Henry habaw Jesu keren part omdon bas ngap yaw. Don buon kiba kinyum persya yaw. Don kiba ya Anis ula imbaduk. Henry kimpediang yaw. U Jesu ula wan hapadeng jongi dakaba bam. Dakaba di. Henry ki kot yaw uni ulong bajlangui. U bam shibun. U syong bam bad kibriyu. Te kibriyu kila don hala ki jangi daw ban kendait ya ginong yatulepa. Kila don hala ki daw ban kendait ya Jesu. Kangne ka point kalong kamat ka bangi de ban sautu kalong bun kibriyu
kila kerenga keli persya yau Jisu. Baki ken yau Jisu long barit. Kumjurunan ta kawai pat ke jimut ya kan ekendin ubaritam haka hima ubale. Ubaritam ha hima ubale baro kilong ke bayo pidiang ye ka baptisma hau Jisu Christ. Namarba kilayo baptisma kinyo syong habane. Nang da don sa kawai pat kamat kabab pilaban peit riu tombor pela yosngo na ka gospel minta kasngi ka karen riu tombor ki kini iya ka hima da ka bor mano bade riu tombor mano ba tombor ya ka baning kumno ngilaban long riu tombor ya ka baning mano balaban kini ya ka baning da ka bor hato ki bru ki badon ka bor jong ka pertai hato ki bru ki ba penting ya ki bru mano bade riu tombor habau Jisu om riu tombor kilong ki bru ba koloi ban pediang ya Jisu ki ba kongu ya Jisu ki ba kongu ya ka gospel bade ki im ya ka gospel ki ba treish tomban im ya ka gospel nadu ki dak barit hadu ki dak bakarao kini kilong ki bru ki ba ngikot riu tombor lese katunga jing sotu jongi ngila banong riu tombor kilong ki rikuit kila im kum gi riu tombor kumno kila kalalong riu tombor kila im jana ya ka gospel ha ka jing im choki kim shimla pinduna ye nakaba ujisu ki kai te ki tombor ha ka no kadu haba ki stangban im ya ka gospel kila stangban pin perking ya lade kila im na habinda ka hokasot jonga gospel kila id ya ka hokasot jonga gospel bad haba ki stangban im ya ka hokasot jonga gospel ya ka dor jonga jingi kai jongu Jisu kila stangban yale persya ya ubaman riu tombor kilong gibriu bayale persya ya ubaman lemba ka jingim bajanai jongi lemba ka jingim Bakhuid jongi ban yale persya ya ubaman ki haban aitino bon gi jingkwa jonga jingim jongi kila sacrifice kila im ya ka jingim ba perking ha ka jingim mensiam jongi kaba kibriu kila im pahu pahai kila jit ban im ya ka jingim kaba duk haba kibriu kila ward ya ka jingsngo bha jong ka perte kila kaprit ya la ki kemat jong ki persya ya ka jingsngo bha jong ka perte haba kibriu kila im pahu pahai ha ka bam gaddi kila jit ban im dak india haba kibriu kila bam bunsin ha ka jingim ha poshisngi kila jit ban bam tang shisin haba kibriu kila bam da ka do bat kiwe ki jimbang ka pas ngautanat kila jit ban im da ka ba bam jur lese kilong ki riu tombor ki tombor kumno da ka ba aiti yalade da ka ba perking bat ka jingim jongi bad kikalalong riu tombor kila kinino iya ka beneng da ka jingim ba riu balay jongi kila kinino iya ka hokasot da ka ba ino iya ka jingim pahu pahai haba baru ki buryu ki pelut por ban wadia ka rompong jong ka perte kila syong hakamat utrai jar da ka ba puson ya ka tin utrai da ka ba duai bad ki kerlalong ki riu tombor ba kini ya ka bane manga bad mapiru nilaban long kum kene ki riu tombor ya ka bane ki ba yakini no ya ka bane minda ha kene ke juk ka ba minda dona ba ki riu tombor kim jukwa ban long riu tombor kim lapor ki bun kam bad ki ong abshua henry ki riu tombor kim snohun satya ban abshua namar ka jingid ya ka baneng
ke jing trang ya ka beneng ka perlong ya ki ban wad ya ka lat ka lendi ban long ki bakrau ha ka beneng kum kini ki briu ujisu ukadauru kilong ki baritam ha ka beneng ki baritam ha ka beneng namar ki lele ya ki kam barit baria haba ka perte ki yo i kirki bein ya ki ka perte kam kein kordor ya kum gini ki kam kaperte kam nyukor iki beriu basyajingit kaperte kam nyukor iki beriu ki basyong hakamatu jisu benduai kaperte kam nyukor iki beriu ki ba mane yawu haka sakramen Bakhuid tam haka duan kaperte kam nyukor iki beriu ki ba pelot por ban puson bat Palei ya ka tin utrai kaperte kam nyukor iki beriu ki ba imriu balai kaperte ka nyukor ya ki beriu ba Yakob bat ki haka kampisa ka tengah ya ka buram jong ka perte yaki ka perte ka nyukor yaki perte kam nyukor ya ka bariu balai ka perte kam nyukor ya ke ba imkoin ka perte kam nyukor ya ki bariu ki ba kentai ya ka jing snobha jong ka perte ka nyukor ya ki bariu ki ba le kumbale maki naga ta ka dau ko ki men ko para ni don kam ya ki riu tombor ha ka naga binta ka baneng hato mapi pilong ki beriu bariu tombor naga binta ka baneng hato pilong ki baritam haka baneng kam hato pilong kam krau naga binta ka ne ka kam ujisu ukein kordor ya kum kini ki beriu ki bakrau ki beriu ki bakrau haka matu jisu ki ba kongu ya ka gospel ki ba im haka gospel ba ya le shitom ban tombor ya ka baneng kibayok ya kabaneng da kabor violent reaction kane ka fareng yong kiba im na ka benda ka beneng haker kom violent kane ka de ka jingle tombor jongi ni yale persya ya ka bor jong ka jingdom ni yale persya ya ka bor jong obamen ni yale persya ya ka bor jong ka pop but we know briu ba yale persya ya ka bor jong bamen bor jong uksuin bor jong ka pop ki kalalong ri tombor ba ni ha ban long ri tombor ban long ki baritam ha ka hiba bane pad uji suang ya ki ri tombor ki long kam bakrao ban yau Yanis Baptist wad lada Yanis Baptist udon bon gilat kilinti ban long bakrao Henry mangi ngi don bun gi jingele henre ngi ale namar ngi ngei thau jisu haba ngi sudor daka jingem jongi naga bendau jisu ngi kalalang ri tombor haba ngi ken kordor ya jisu palat haga jingem jongi ngi kalalang ri tombor haba ngi aiti haga jingem jongi naga bendau jisu ngi kalalang ri tombor bangin duai haga nega por jisu ai hangi kata ka jinglong bangin long ki beriu tombor na ka benda ka beneng ngi kalalong ki beriu ba yakini ya ka beneng da ka jingsha shitam jongi da ka jingale riu balai jongi da ka jingim ba riu balai jongi bangi koloi ban priang hon ya kano ka jingtarwa jongu jisu na ka benda ban poisha beneng ka prip ala ki kama jombi hadu katno ngilong riu tombor hadu katno ni shashutam na kabinda jisu hadu katno ni train na kabinda ka bane hadu katno ni aiti ya jingim na kabinda ka bane jisu ba yid kerku kardo yangi ha kane ka ayom bangin long shisha ki ba shashutam na kabinda ka Christmas haba ka perte kariki ben yangi ki ba shajingi ki ba kiar na ka bam gadi ka bas snobha yangi ni kwa jisu ban le eye ki kambarit baria banlong ki rit tombor ban knino ya ka beneng da ka bor jong kane ka jinglai jongi da ka bor jong kane ka jingsha shitam jongi enyaro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jingait ka jongi ngangait how blay upa badan bor paro ngthau ka beneng bat ka kindo bad how Jesus Christ ukun ba marwe jongu utrai jongi yau bela pun yang mensim Bakhuid yau bela khana ka Maria te soti
ya ubala shalibin Pontius Pilatus la sana pnaya la yap la tep la kiash ki bayap aga Sngi ka Palei la mi pad ki bayap la kiu shabani shong shakamono play pa badan bor baro nang tawin wan pat ben bishari ki bayim ban ki bayap ngangir homen sim Bakhuid aga balang Catholic Bakhuid aga jingesul akirikoi aga jimma ki pop aga jimmi pat ka don aga jingim bam jikut amen. Laispa Frapua. Laispa Frapua. Darling, cast them so bad a door. Darling, catching each other. Darling, cast them so bad a door. Darling, catching each other. To ya duai ko kemen ko para ba ka jinkinia jonga ba jompi kallam ka ba priang hun hau blei upa ba don bor ba ro To try and dang to Kiana Giti Jompi, Bankwata Gati Rab, Ron, Dang Jom, Asimutai, even a Balam, Question, Raro away. to pace bun ko blei ba don bor ba ro ya ki jingterwa kinia ki bangi wanra ha ka Sngi kin mau ya uyanis Bakhuid ba to ai ba mangi ki ba penmenda ya ki jingmaya jong ka jingsha shitom jong utrai ngilla ban yasrim ya ka ta ka ba ngile menda da ukris utrai jongim Amen. utrai undon renka bat pim Renka Bafiru, to kentiu ya la ki donud Kitiri Kisha, tonginaingu ya utrai ublei jongim Kashahok Batkate, dashisha kalong ka ba shong hot bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ha ka jingwan baning kong jongu ulashim ya ka jinglom brio ba po jongi badula penda ya ka saindur haba melamang nadu menshua badula pli nagabinda jongi ya ka lindi shaka jimpenim bam chikut knamba ha ka jingwan ba ar jongu ha ka bor ba ka burom haba kaddu kadwai la pinbao ya ka kam jame ngi kiba minda ngi ap kime lindi ya ka ta Sngi ngilla ban pediang ya ka ta ka bangi nut ban kermen ka jingpenim bala kular jame panamar kata rengat bat ki angel bat ki arkengel ki ketsiem bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bojong ka baneng ngirwai ya ka jingruai ya ro yame ban ngi pen bana klem sangem Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play the part. Play Bakhuid, take it out. Like a bronze jombi. Why you sana shatro? Why you sana tempo? Why you sana you play Juno? Yaro you tabawan, agak
tongin duai na kabinda ka jimben slay jung men siam Bakhuid hello jungi vei pai vei ba baro mangingi kalalong gi rit tompor da ka ba im ya ka gospel ha ka jingim jungi da ka ba im Khuid ya ha ka jingim jungi da ka ba im ya ka hokka sot ha ka jingim jungi tongin duai ko men siam Bakhuid pelang yang ngi ki bari balai ba kongu ya ujisu ba id ya ujisu ba pediang ya ujisu man ka kelik mat ha ka jingim jungi Dashisha melong Bakhuid katrai katamei janga jing Khuid barom Nemar katangi karpadia me to pen Khuid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya sim jame kum ka je halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halagi senran u om to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumping Haka ju keru kamenda laleabam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang ya me ula ayaka halage senran u om to shimba to dina kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam jekut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau iangam ko snam bakardor jangu Chris to pen Khuid yangi to pen Khuid yak men siam hadim pen Khuid pen koi pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi na ubaman kajimaya jong kajinge Katasin bangi bam dune lupu bangi ni nagane kakuri mi pen bna kajinya jombe kotra ajadu Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo aidem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakri me da ka bas nge verit ngi kar padi me bangi ke bayo benda hakamet ba ka snam ukris ngin long ki bala penya tele kawe da omen siem Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay patta penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis uppa Bakhuid jangi ubil bat marbainu bishop jangi bat baharu ki lingdo bat ki rinium takan mau lemro ya ki himen ki para shinrang bat kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat badia baharu ki bala kalat no ha ka jingis ne jamme topdiang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To isne yangi barong ikarpadia me barengkat bat kamaria ti suti Bakhuid ka kami jango balai u Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u John Bakhuid janga dempana u Francis de Sales Bakhuid bat baro ki Rikhuid ki bala pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit binyo bindalem haga jingim bam jukut barbangin yaro bat pendon buram me da ukun jamme u Jesu Christ Dahu lembadu badhavu kanlong hameyu blayu pa badon bor haga jingelang kawe jungumen sim Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen.
Tongin duwai kumba ujisu laki kai yangi naga benda baru ki jing don kam jangi bangi long shisha ki ri tombor ya ka beneng da ka bor janga jing duwai bar ka jingi jingri bhle jangi kopa jangim uba ha beneng ka long ka bakui ka teng jame ben ban ka ima jame ka long ka mon jame ha kindo kumba ha beneng toa yangi mendaga jimbam jangi ka bahala ka sngi Bada map yangi keringkang jangi kumbangi rungi map yaga beres niu yangi bada wadelam yangi shaga jimpen shoy rei topalait yangi naka basunium topalait yangi karpat kotrai naga jing suniu barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanamba daga jing rap ka jing isne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jing eda naga jing jinjar barro kat bangi dangap kime lendi aga jinggar men Bakhuid bat ka jingwan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ Namar ka sume ka long ka ima, ka sume ka bor ka burom, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me bela ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat bedigi pop jangi henre aga jingai janga balang jame wat haga jing spoon jame tai hakai aga jing suk bat ka jing yat le kawai kat kum ga mon jame mame uba im badu basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bo renka bat pim Reka bat dap da ka jing edo Christ tongin yai markeliang Hakami ukun lambro jongo Palei bakongu ya upa bala tombore ka beneng da ka bor jonga jinkongu sukito ke bala kocha ka jinkawai jongo kun lambro
Ablego pa, ablego kon, ablego met siem Bakhuid. Ngia ingo yame, ngia ro yame, ngia pendon buram yame. Namar ka jing tarwa yangi akabaning. Ka jing tarwa yangi ban long ke bakarao. Ban melasha yangi ban pediang yame hagane ke ukrish Bakhuid. Ban pentibit yangi. Shaga daga jing lom bakarao habaning. Ko Jesu lembaga jing pediang yame, lembaga jing kongo yame. Lembaga tin jame, lembaga jing duai jangi, lembaga jing rible jangi. Perlong yangi ki bakarao hakamat jame ko Jesu. Pangindup lom banlong ikon ke batombor. Naga bindaga baning. Pangindup laban knino ya ka baning naga bor jang ka jing duai bat ka jing IT ka jangi. Jesi Jesu kat baga parte kat tombor persyayangi. Jesu yarap yangi banshanya tele telanya me bandup yam ya ka jingim beribale. Jesu bayin karko kardo menda ya ki bapang ki bashitom baro karko kardo ya ki bajinjar karko kardo ya ki bala sakama pakindup yo ya ka borjame bojang ka gospel halo jangi pakindup pediang ya me pakindup ied ya me pakindup mane ya me hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 benjanaya ke jingim jangi Jesus benjanaya ngi Jesus ben goy ngi Jesus ben goy ben kya ngi Jesus ai bor ngi Jesus hallelujah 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 to nginia tuai Koblei meuba hau ya anis Bakhuid melapen pau shai hagaru kamba pala ya ga jimaya janga dimpana haga jingisne jamme to ai ba endala ai bor yangi da kane ga jinginia ngilla ban sno scam hau kris ban ngin tre hakabalang naga binda ga jimpenim jambaro kibrio da ukris utrai jangim amen utrai undon renka bakpim blei badon bor barwen karkuyepi uppa Balukon, balumen sim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penbana ya kakubar babha jangutrai daga jingim ka jompi. Isango ya play. Number track. Number track.
to same Bakhuid. And you try to Chris. Amen.